ublei ude ubakrau ubatri bat ubah syampang ba doka tata bat ubah langru unang tau jengki egi baro ki badan hang ne pos lap pertai jangi bat kan top langru ya ki weki weki jing tau ki badan hapo katai ka hau hau bat ublei hang ne hapo pertai jangi ula tau ki merat ki deng ki sem ki so bat kam tam yangi ki brio bat ublei ula tau ru yangi ki brio hala hala ki jat bat kam tam hakane ka video kabangan sapen iya pi menta ya ki si paungot ki kena red ki badannya kata ka bor jadu lane kata ka super power ka ba dektin pareng bat to menta klam de burtin su nangang nya pet bina ya ki si paungot ki kena red ki badannya ka bor super power lane kata ka bor jadu ka ba ublei ula akhir pang ya ki kena red ki bala lap na kan lang saudang jakane ka perthai namba si pau magnetic boy lane utau kena ubalangkum ka magnet ubadai nampak kategori Kroasia ka kerteng ju uneu kena kadegu Ivan Stajkovic pad uneu kena ulayoi ketika bor jadu magnet hapo ka met jong u nadu ketika snam ka bahan reus nam karta hapo kategori Kroasia uneu kena ula ban penbat ya ki samai hapo ka met jong u bat laong ru bau la ru ba ki q ki respond ki q ki ba kham he bat ki ba kham kia ki la ru ban ne hapo ka met jong uneu kena bat nakaliang jeng ki mi ki pa ki laong ba uneu kena u danru ya ka bor ban penmi ya ka jingsiet na po kakti jong u ba danru ya ka bor ba ula ban penjam ya ki jingpang ki bami na po ka met jong u lane la dan kono ka jingpang ka baji po ka met jong u uteu kena ula ban penjam kensan ki te ki jingpang ki ba dan hapo ka met jong u namba kindai fire kipa lane kata ka kena ka bala ban penmi ding na po kakti jong ka kerteng jong ne kena ka de ke ema tablets ka badai na po kategori Philippines bat kane ka kena kadannya ka bor jadu bakala ban penmi ding na pokti jangka bat kumjuru kala ban penme ding ya kinu kijaka tang da ka jingmot perkhat jangka balong ru ba kane ka kena kat syaka ba kayat ka yang lane ka lecturum syawa ladaka jingmot jangka ka ong ban penme ding sane satai ka ding kum ta klam pep ka me bet bat nakaliang jangki ki pa kila ong ba kane ka kena kadannya ka bor jadu lene ka bor phela bat kimi ki paru kila raj po hospital ban lek pha sumara ka henry nakaliang ki hospital kila ong bakane ka kena kamdan jingduna henry ka dan ya ka met chongka ka balong khloj ba do ka tata bat dailing bakane bakate kena asala ban pen meding ya ki baro ki ba kadan hapo ka jingmot chengka da ka bakta da kti jongka bat bun sin ruk kimi ki pa chakane ka kena ki ong ba man ki por kane ka kena ka chai pen eng be ki jan phang jongka bat kum juru ki jing siang thia jongka namar bakane kena man lagi por kapen me ding be hapo kamra thia jongka number pra night vision boy ne ude kena ubana po kategori China badan ru iti khmat blue bar kiti ki khmat blue ki ba ublai ulai phala hu kila ai ki bor ki ba une kena ula banyi haki jaka ki badum lane ula banyi be hakapor ba min ru hawai babun na prajengi ki breu hakapor ba lamit kasngi ka ladum nyemla banyi lane nyemla banyi hapo ki jaka ki badum henry une kena ubakarteng unang yo hoi ula yo ay ketika bor pala bar une kena ula banyi ki jaka ki badum ba ula long tik kum kamiao lane kum ki merat klau ki ba em sapo klau nambah nyau mind reader girl kene ketika kena ka ba la ban pule ya ki jingmot ceperkhat jang ki we ki breu hang ne pos la perthai jongi ka kerteng jong ne kena ka dei ka nandana uni krishna makane kena ka dei na pokari india jongi bat kane ka kena ka dan kata ka bor bakala ban peji ki jingmot ceperkhat jang ki me ki pa bat kum juru jang ki we ki breu bat hak ban ningkong ki me ki pa ki la ong ba anda kane ka kena kala he kala san kila sedang menyei ya ka jinglong pela hapo kane ka kena banda ki me ki pa kila ya keren ba kane kena haswa bi ki me ki pa keren kane ka kena kala de batai ba ki me keren kumta bat klem pep ki me kila keren sisa ba laong ba dailing ba kane ka daw ba kane ka kena kayu asnan ya kata kerteng kum ka mind reader la ne kala ban pej ya ki ki ba ngi ki breu ngi dan hapo ka jingmot ceperkhat bahkan saya tu par ka jingnya tu jong ka dei tek kum ba ngi ki breu ngi perkhat namba henry starboy lane utau kena uban spo haw ka kerteng chu ne kena ka dei uboriska kripionovich uban hapo ka ri russia une kena ula kamila de ba ula dep shakha shwala ne ka jing em ka ba min shwa jong u udai u kinja alien ula shakha po tu met nang mas henry minta sa sisin ula shakha pat hang ne po slap perthai jong ni
ban nakaliang chongki meki pa chong u la lingwa sigat de halor ka jinglong khela chong ne khna bat kimik pa la ong bau ne khna na dang red la tep lot eki badan sipo hau bat kham tam le yau tu map nang mas bat dai nak ne ka daw ba kimik pa sal long lingwa yu ne khna ba kon juru ka sarkar Russia kala sim serious bakala ang bait ba unu khna ude utau star boy le ne utau ukina ubana pa ute map nang mas te takato swang la batai ya santli te la dap sotana yang ka video sa shua comment hapo aja ka video bat ka bakham kong san ka dai ban like share bat subscribe yang ka channel bat kham tam tik badang pe thamai nang bakin la ban ye isu shu kum kini ki video hakis ki por ki ban sawan par mata klem de bot tin shu nanga to nya pe bina saya kan number san hila lane katakan nang pen kia ki jingpang ba pher ka kerteng chukne ka khna ka deke ilini santos ka basyang basa apo kategori Brazil kana ka khna kala dan ni kategori bor ban pen kia ki jat pacha ki jingpang nado kategori ta ka badang lais nam karta kana ka khna ka dan ni ka bor ban penjam ya jat pacha ki jingpang bat babun ki breu na kelang sodong chaka pertai hadin bikila banash chapang kana ka khna bat kham tam le gitu ki breu ki bamla chuban jam ka jingpang chungki kita ki breu anda kila le chapo kategori Brazil beli kendo ya kategori khna ilini santos kana ka khna katang su sumar maka ki breu kila jam yala ki jingpang ki ba ki dan number saw human calculator la ne kata ka breu ka balaban kenjing klam calculator barang nes peni ka dor chakana ka breu han ka dor khna amsem la yo na pogi internet bat kum talas peni la kana ka dor ka kerteng chakana ka khna ka ka sakun tala devi ka bala sakha hang ne po ka ri india jongi kana ka khna kam chupanan kam calculator ha ka kenjing ya kino ki number la ki day ha ki digit la ki multiply ki divide ki number ki ba ha bat ki bamla ban modor henrai kana ka khna kala ban ken bet tek patek bakane ka khna kala ban ken tek patek tadu ka te karta ka bakal lais nam pala do ka te karta khalais nam kam chupanan kam calculator su ado mentamen ne number line x-ray girl lane kata kena ka balang kum ka x-ray machine ka kerteng chukne ka kena ka deka Natasha Demkina bat ka badairu na po kategori Russia kane ka kena ka dan kata ka super power lane kata ka buar jadu kumbalang ka x-ray tek nomor balai kalaban ye iling ba ya ki khat mat chongi ki breu nasik khamar chadu shadin bat am tangi khat mat chongi breu ndai ya ki kenro ai airu hendai ka kme hakapor badang red ka ong ba ka sai buri iktiar gitar jing la ka jok te kena mar balas mit tan tang apa balek kai hendai ka kami ka lingwa ba kat ba ka buri iktiar jing la kai ka kena ka labai balong ba hadin ba kami ka teb ba kena ka dan kata ka bor jadu ba ka laban iling ba kunta ka kami ka satep ba ka kena ka dan kata ka x-ray power number R invincible boy la neu tau kena ba satar si ado kata ta bang ne spen i da ka video jong neu kena ubala he na marki video badang kena om sim la yo makartang chu neu breu ka de prem kumar ubana po kata kanang ba Delhi neu breu dan ya ka bor ka ba long pair ba mar balai dak tek ti jong ula ban kata ba ki umpniang ki bala thnam pok ring yang la neu la ban king ye ki jing shat dak ti jong barhadin jaka jing sapre jaka ka video ka perthai barok awe kala lingwa sikate halor ka jingla jone we breu ban setting shot le ban king ya ki umpnian ke bala i bha do kata tang dak ti jong number ningkong speedy kit lane utau khna bas tat bha do kata ha ka video ka video ka bala ring ba CCTV ha ka bala i yo ne we pa haran ka do te khna barang saus nam karta hakapor bagi dangyat na po kata ka surak ba kesat la dan ka jingtua chong umau na po ka building henry unu khna ulong ane utu khna re ulong bastet ba do kata par ula ban ralang utu pa ban pelat na kata ka jingmen saw hadin ba utu umau ula tua na po kata ka jaka